Penmi rol thamai ka La Liga nakabanta ka samoy lakay ka bansawan arjar arpunru arpun nyaw bat manjor ka Arsenal bansoyo Bruno Guimaraes nakaklub Newcastle bat 1-5 yang Lionel Messi nakabanta ka Inter Miami kaba ka Inter Miami lasay manstep kan say kun persya iya ka San Luis haka jingil ka League Cup group stage shu ha ka video ngin say pa iya ki program ka jong ka Doron Cup na ki local team bat kum juru ki program ka jong ka North East United te perlok mentang ngin say pa shwa iya kita ki rol thamai jong ka La Liga ki ba kadang depan mi na kabanta ka samoy lakay kaban sawan karol kaban kong ka langkum ne manta ka VR kala aban check biang iya ka scan yellow card kabayalam siya ka red card bat kala aban check ro iya ka corner kick lada jia ba ai bakla shu ya karol ka ba uple rubami ban pen kala ne substitution uday ban mi na kamadan hapo ka shipeu second lada umla uplayer ubawan bujli unhap up hadu shiminit shuwa banrong karol ka balai pat ba uplayer ubasya sumar hamadan unhap syong syabar madan shiminit shuwa ba unwan pai karol ka basaw pat balada u goalkeeper unpan senge ya ka jingil kai ban sya sumar handrai amday na ka jingya tengku fall uwe na kiparlok jeng u unhap ban mi shiminit na kamadan shu ya karol ka basan ba ya kiristat kum ka corner free kick through in anpait penrengking da ka san second ka countdown lane u referee unyu tang san second karol ka ban rupat lada ha ka penalty ka bol ka ta arsin da ka jing bakla lada rong unretek biang ya ka penalty ne ansa shimbiang da ka wei hanrai lada kamrong ansa kinno kum kata ka baladu bat ia karol ka bakhadu pat ba u referee ula ban pen bana paj ba bat batai ia karai ka bakhadu hadin ka jingpet na ka VAR te perlokine kita kirol thamai jong ka La Liga kiba ansa pendan kam hakane ka samoy lakay ka ban sawan bat manta habangi phai pat na kalyong Bruno Guimaraes ubri rangil kay jong ka Newcastle manta laithu banakaling ka Arsenal kalaman jor ban soyo ne urangil kay na ka Newcastle kabakilay don haka jingmen jor na baraw Arlian Kiklop haka dor ka ban new peusan million bat nakaling ka Arsenal ro kalat mo ban pendep iya ka medical test jong Bruno haka ne katayo ho ayaw ne midfielder laithu banakaling Arteta ulakwa ay ulas lempa bat manta sa satang ba unsoy no haka jingite kontrak ka baslem kabala de banya manjor kadba mantapat habangi pha sya ki programil ka jong ka Doron Cup na ki local team jong ka Meghalaya lasay ka sing kansadon ka jingi kun hapdeng ka nongse persya iya ka langsing bat ba ya ka jingi ka ansay ka hakapor nyo baje janmit HJN Stadium kadba ya ka jingi ka jong ka Shillong la jong pan bat iya ka jingi ka jong ka North East United kan sade haka ju ka trek kata haka pratrik kaba ka Shillong la jong kan say kun persya iya ka Mumbai FC haka por saw baje janmit kaba ansay ka HJN Stadium bat ka North East United pat kan say kun persya iya ka Karbi Anglong haka por nyo baje janmit kaba ansay ka ha Indira Gandhi Athletic Stadium bat hoy perlo kumno ba pni ope iya kini ki jing ka jong ka Doron Cup lada haka mobile pila ban download daw Sony Leaf na ka Play Store bat ba kato kane ki jing ka kila bandon kam ya ka subscription lada pipej haka TV pat pila ban pej haka Sony Sport Network kentup ya ka Sony Sport 10.5 haka SD lane HD